khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka COVID-19 Management Committee jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng ha ka 18 tarik u bnai Jylliew 2021 ka la pynlong ïa ka jingai jinghikai halor kumno ban shimti ïa ka met ïap jong ki briew kiba la khlad noh na ka jingïabit ïa u khñiang jingpang COVID-19. Ïa kane ka jingai jinghikai la pynlong hapoh ka Dorbar Hall jong ka Mawkhlam Nongpyndeng ha kaba la pynïaid da u Bah Valentine Sohlang uba long u Myntri jong kane ka shnong, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Dr. M Nongrum uba long u District Urban Health Consultant, nangta de u Bah A L Syiem uba dei u Secretary jong ka Community COVID-19 Management Committee ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, ki COVID-19 volunteers lem bad kiwei kiwei. Kaba ngi don ban long, ban ong ka long ba kum ka shnong hi, lade na ka liang ka committee hi ngi kwah ban ïoh 100% ki briew kiba ïoh jingïada lyngba ka tika kaba na ka liang jong ka sorkar ka pynïoh ha ngi bad ïa kane la shu ai ei. Ym dei kaba ngi la siew. Ngi sngewthuh ba ka sorkar ka hap ban siew 300. Shi inject na ka bynta u briew ka hap ban siew sha ka sorkar kmie. Bad ka ai ei ïa ngi ki nongshong shnong hapoh ka jylla. Ngi dei ban sngewthuh ba jingpynlut jong ka sorkar na ka bynta ban ïoh vaccine kam dei kaba kai. Te ngi dei ban rung sha kawei pat ka rukom pyrkhat, na ka rukom sngewthuh. Te hynrei ngi shim ba ïa kaei kaba ka sorkar ka leh, ka leh na ka bynta ka jingbha jong ki nongshong shnong hapoh ka jylla Meghalaya, hapoh ka ri India hi baroh kawei. Haba ki bahaïing ki jong ngi ki kem pang, kaba mut ngi shah contain baroh shi. Kumba ka jia kine ki sngi ba don ka jingpla ha kine kiwei kiwei shnong. Ba shisien ba la ïoh COVID positive ha ka ïing, ka mut kito ki bahaïing hasem kiba bun ki la hap ban shah pynkyrpang lane ki hap ban shah contain. Te na kata ka daw mano ban peit lane ban nang khmih shuh ïa ka met ïap, kumno ban peit ban leit tep ïa ki met ïap, nga tharai ka dei ka kam ka jong ngi kum ki para nongshong shnong. Te na kata ka daw ba ngi sa buh ïa kane kum kawei ka bynta ha ka COVID-19 management plan hapoh ka shnong ka jong ngi. Te bad kane kam dei kaba ngi leh khlad, ngi leh khlad ha ngi hapoh ka shnong, hynrei kane ka jingthah ka wan na ki boss in charge district ba ngin leh kata. Te kata kaba ngi kwah pynshai, hashwa ba ngin sa ïoh ïa ka jingbatai kaba kham bniah na i Dr. M Nongrum, haba ïadei bad kane ka bynta, te nga kwah ban ai ka jinglangphrang na ka bynta jong ngi kum ki volunteer hapoh ka shnong, ba ka daw ka long ba kane ka jingpang ka don ïa ka la ka jong ka bynta ïa kaba ma ngi ngi hap ban bud ïa kita ki protocol lane ki standard operative procedure, SOP kumba ngi ïa tip, ngi hap ban bud ïa kata. Ki civil defense ki la ngi rap tmut ban dih chow tmut ha ding wat ka CCMT, volunteers of the shnong, kin dih chow. Te kin dih chow, kin ïoh ïa ki PPE, pynkit ïa tu ba ïeng ka dong ka dong. Pynkit ïa ki synduk, pynkit ïa ki synduk met, synduk ïa tu. Haduh u nong u tep, haduh ïa ka treikam ka shnong tu. Mo. Te, ban seng ka ong kane ka ong ba, ani salia, mo. Ïoh bit, ïoh kata, ba ka long ïa, ïoh bru la khlad na COVID, ki thep sha body bag. Mo. La thep ha body bag, la zip na tu ki khang, ki sanitize tu baroh, ki sa thep synduk. Dep tu ki sanitize na synduk, dep tu ki sa aiti ha ki bahaïing lane ki volunteers. Ka long ta. Mo. Te ïoh pat ïoh men ha ïung. Men ïap ha ïung. Te ngi hap pynkhreh ka men ïap ha ïung pat long chwa ba pyndih handle pat ta. Phi ki sub centers. Ki sub centers ne men ha Nongstoiñ ki lah pyndih directly na CHC. Lane na DMHO office ki lah ban ïoh ïa ki PPE. Mo, ki lah ban ïoh. Te ki shu ai jingïoh tu, ïa u driver wei, bad ruta phi na mynta ki tu ki, ruta ki volunteers, ban rah ïa ka synduk. Wat la phi la phong PPE, phi la phong ki gloves, phong ki ïa sanitizer, phi la hap ban pyndonkam. Mo, phi la ktah synduk ïa tu, phi pyndonkam sanitizer ïa, sabun ma, sabun ïa. Mrs. Snem ngi ong ba tang tymmen ïa ma, mo, ba la tlot ba met, ba ngi snem te i mat, kiba dang 30 snem, kiba 40 snem, kiba 50 snem, kim don ïeit shuh. Ïoh lut, ki don kiba ïap, ki la don kiba khlad. Te kita sha ki ngi dei shu. Mo. Te kane ka testing ne mynta ki ong lada phi don jingpangshit ba ïong khlieh hi teng teng bun sien ki briew kim treh ban ïa hospital, ki ong balei u thait shah test ïa mo. Thait shah test ïoh positive pynban to hap shong ïa. Tangba ba kane ka por pat ba phi i mynta ba bun kine ki briew kiba ïap, kiba ïap ki dei ki briew kiba shu shong na ïing ne kim leit shim dawai ta, kim leit phah test. Ba la poi ka por pat la slem palat. La slem palat la kim lah shuh ban ring mynsiem, ïa da poi hospital tang katno kane kynta ne tang katno sngi to ki khlad palat. Te ka daw mynta phi ïoh sha kine ki jingpang phi la i kine ki dak ki shin kiba ngi la batai naduh shisnem ïa u COVID-19, phi i kine ki dak ki shin ba ban leit ïa hospital ban phah test. Da ka dei ruh la lap ha por ba biang, da kam dei ruh phi la suk mynsiem, phi la ong ta.